Play paper association hakane ka video jong ka jong pi production ta hakane ka video let's say kita na plang jong pi ki ba pet yakane ka video ki ba shong ki ba sa ha bar jong ka right nong tlu jongi ta kane ka video ka te shaphang ki briu ki ba shong ki ba sa apo ka right nong tlu ta kan kran na ka tin shnong ka jonga hi te wan nom sngo pher ya kata hak bia de bat kane ka jeng pan bana jong i na kalyang ka jong pi production te lada pi ko pan pa ya do bukut kane ka video phila ro ban pa ya kane ka video ta kane ka video ka David Tick Shapang ki nong tulu Shapang ki briu Shapang ki nong pet ya kene ka video ki badai ki nong tulu ida kaliang ka chong pi production mut pelong i kene ka program mis nong tulu chong usnam ar hajar ar pholai dah kene ka program mis nong tulu jongi ka ba mut pelong i ha manta u benai Februari haka khatra tarik ka badai ka singi sajan kani ka singi ka bamut penlong i kani ka program ha po madan umdan te emana na preng jumpi ki bako ban chibata ha kani ka mis nong tlu ar hajar ar pulai jong uni osnam tela phi banjo ki phom ha po ka dukan jong ubir ka be ha po lai lat umdan ka to ka dukan serok ka be ha tu ha chan trai so ram ha marchan hi bat ka dukan jong uba jon tela phi banjo ka phom ya ka tu ka bai phom jong ki ba he ka dei lai spa dengka te ka bai phom jong ki khna pat ka dei si spa dengka ka wei ka phom te snap i ba emano na preng jong pi ki ba pat chai re te kani ka program mis no tlu jong i dei re du bha ki nong tlu ka dei ro na ka benta ki karbi ki chnong ki ba ha pa po ka rat nong tlu te la phi ban chim beta ha kani ka mis nong tlu ro sngo pher ya kata ka jinglong karbi jong pi i ro sngo pher i ya kata ka jinglong nong tlu jong i namar kinu ki chnong ki ba hap apa ka than nong tlu apa ka rat nong tlu hi pi e ka hok pi ban chim bata ha kani ka mis nong tlu program chung i te khandit panchanya ha ka bi dei bat kane kata ki riam ki be ki bi dei ha kane ka mis nong tlu te ki chong ki khna la ki ban riam kano ka bas ngo kwa ge la ki ban riam khanyu Shahrukh Khan la ki ban riam ki ka Katrina la ki ban riam khanyu Brooklyn la ki ban riam kino ki bakwa ki te la phi ban chim banta ki kan thei la ne ki chanrang ro ha ka to ka kit fashion show te chong ki ba he pate ka don southly ki jajram ki bangi jit ha kane ka round jong kane ka mis nong tlu chong ki ba he te ka baningkong ka dei ta ha ka round ka baningkong pa ta ha ka to ka round ka baningkong la phi ban riam khasi riam chap sop man sim riam chan kodo riam dhara riam nong tlu lane riam khat ar leng do riam karbi phila ban riam kino ki jai riam ha ka to ka round ka baningkong ta ha ka to ka round ka baningkong pat ka dei ka to ka round ka ba phi introduce ya la de ta kane pat kin sa batai lot kin sa hikai lot ya phi baro ya ka bi dei bat kane ka round ka baningkong ta ha ka round ka ba ar pat ka dei ka ta ka ba phi hapan what ya ki dress jong phi ki short dress kata ka short dress te dei ka bi dei la phi ban sop ki to ki jean pi patlon jean lengkot ki ba e hapok ha kho su jong phi nanta ki skirt jean jong phi lane kinu ki skirt mo ki ba e hapo kho su jong phi hanen te la phi ban sop ken kita lane ki frok ro la phi ban chim e kata ro kata de chong ha ka jing disa jong hi phi ba kinu jit phi na preng kita ki short dress jong phi da ha ka round ka balai pat de ka kata ka round ka ba ngin sa tap no ha ka semi final da ha ka ni ka round pat de kata ka round ka ba phi hapan wat ya ki dress jong phi la na brong ki ba kham style khandit mo ki ba kham long formal casual la ne kinu ki ba kham lan brong mani thias ha ka ka semi final da ha ka ni ka semi final pat de kata ka round ka ba ki judge la ne kinu ki ba e hatu kin sa curly ya phi te ha ka bi de ba ka jingkerli dengan sa patai hadin khandiat ak bi de ba ka ni ka round mo te ka round ka last round pade ka de kata ka round ka basau lan banaong kata ka final round mo ha kata ka round ka basau ta ha ka ni ka final round pade de phi ban riam nong tulu hi takariam nong tulu i rapat ti bahari i panjojing ti bahari kumno kita ki nong tulu menchua riam ki ir banjojing ti ya kata
tip i chai ba riam chai kedo iki hakaneka por chung i manta te chai rem iki chan kedo te tip ri kanu kata ka riam nong tulu chung ki ta ko bi dei ba ka jing ma chung i hakato ka ri ko nai program ro ka ba men chua ha ki snam ba pen long ki hani ha pom dan te khambun hi kini ki long kemei hakato ka sngi ya riam ki ka chan kedo dei ka chan rendia mo ka chan rendia ka ba te gi cheliang ka chan rendia ka ba tho so ru ma kum no tu ong ki ba balong sapan inga ya ko ka sampel jong kata ka dur hapi te na tapat la phi ban pin ya ko ka chan rendia te la phi ban chi kum no ka example ha ka ni ka screen karo kom riam bani jit mo ha kata ka final round ta ha ka ni ka final round pa de hap riam phi kum ni ki ma example nga ka ni ka dur ka be hani ta ha ka ni ka final round pat ka de kata ka round ka ba ngin sa jit no ya kata ka nong job ka baning kong ka ba arbat ka balai ha ka ni ka round ba kado ta ka baning kong pat ngi ai ka to ka pang singat jong ka nata usas nata usan tu nata ka cash price ka ba ka to ka demo ka ba ngi thwa banai sngo bahaya ka nong job lan banang power polai poso pung tipra ya kata ta ka shang ha ka jing decide ka jongi ki ba pnya ya ka ne ka program ban ai kata ka cash price te kata hi kata ki banta ki ba phi ka ba chei phi ba chi riam ha kata ki sau round ka ba jet ba i ban pelong ha ka ne ka miss nong tlu jong snam ara jar ar polai te snap ngaro e ki ba ong ba ladale ha ka miss nong tlu e ki jingkli ong ki kruban ki jingkli ong ki set ri ki jingkli ki bi dei kita ki ba pentingnya phi ki ba nur phi ban kren andre set ki jingkli ki no ki ba dei chapang ka jing em kan thai la ne ka jing em ka ba dei chapang ki kan thai mo chu bu no ngana ai ka example ha ga no ka rukom sumar phi ki khon ki khti phi hadin dala jo kurim phi la ne bat kum ta ter mo ka bi dei chapang ka jing em ka jing long kan thai jong phi baro ki jing kerli ngin sa kli phi hakata ka dor jong ka jing kerli re i da ka kten parain da ka kten khasi kerli be i da ka no ka jing kerli ka ba ka da ka kten nong tlu jong i hi namar hapan rus pa i phi ya ka kten nong tlu ro dai namar cherry dong ba kran khasi bro chehi ba chi pan pau ro ne kten nong tlu jong i ha ki woi ro ki ba pat chi re ki ba pat snap re ha ka ni ka kten nong tlu jong i tenado bas dang ka program hado ba kod ka program dak ka kten nong tlu be ya krani hapo kani ke program to choj anore perbangat tene utrlik bero lele re kata demo ong rei te yo le se emna ana pren chu phi ba kerli ida ka kten nong tlu en re sngo wit phi te utrlik jong phi sngo la re phi ban jubab da ka kten nong tlu te la phi ban jubab da ka kten khasiro lele re ya kata ne la phi ban jubab da kten paraira lele re kata ka shong ha ka jingla jong phi mo ban pen impress ya ki nong judge la ne ban pen impress ya ki no ki pai ba ki pajit ki phi te nadu basang hadu bekut kumba ong nang ne da ka kten nong tlu so da ya krani nadu ki jingkerli nadu ki nong a jingkran nadu ki hosro da ka kten nong tlu be chrat ya krani ha ka ni ka program mes nong tlu tenang taro sngap i ki ba ong ba la ide pacu leri haken kini ki benta pacu chamari ya kompit hakino kino ki jakaro ong kita kumno ci lei hakata ka program direct dani da chonong chung hi ong nang ri karwat nang ri jubab ong pi sngau ere ya kata kinong hikai hapi hapo ka khanyo tarik kiba jaja hapi arngot laingot ki biara pi kat no kam hap le pi hak khmat kumno hap cross ki chat jong pi kumno hap le pi hak bra so cha elut ki ba hikai pi hapo ka khanyo tarik baro chisngi hadu banang pi ai hikai ki pi a jaja ki pi hadu ba bit banang hi pi hapo ka te kasngi rehearsal ka bade ka khanyo tarik wating re nangarnga ong pi ba nang hi tip yala se menta chimbenta pi agani kamis no tlu yala se ala step la kala halam bursnam de la pi ban chimbenta ha kamis ri bhoi ro tip ri ya kata kan rei
sedang chua pi da chenong jong hi da rat jong hi te la pi ma ban ap pan ya compete haki wi pat ki chenong la ar pi ban ap en re da sedang pi hani da haki next level ro wai pi ban ya compete ban ya le percha bat ki boy ro ban pen ki ya kata ka sap ka phong ka be e ha pi te ya let's say e ki bas ngo ting e ki bas ngo wit mano ha ka be de bat kani la pi ban phon ha ki ni ki number jong i ki poster haman lagi chonong la bia i hapo man baro ki chonong jong ka nong tlu da pha bia i ki poster ha ka be de ba kane ka mes nong tlu jong i la pi ban jo da tu ro ki phone number jong i la pi ban phone ha ki no ki to ki number ki be ha to ka poster te la pi ban chim ro ki ni ki number ki be hapo kane ka screen jong kane mobile jong i te la pi ban call ha tu te yele se phat chai ra pi patti par pi kum ni kum tu te phun hai ai batai pen chai baro lai ngot e i baro arp so kanta phun pi khat arp che man met ro pen chai hi ha ku de bat kani ka program te sa ka woi ro te ya kani ka jing summit a kani ka phom jong pi pun kod i ka hapo ka khat woi tarik man ta ka sing sa chan te le le la da i ki ba phat la ra ban chim rai ha kani ka khat woi tarik ro la pi ban ai ka phom jong pi ro hatu ka khat sau la na ka khat san tarik ka tu tarik ro la pi ban samet ki phom han re la na ban ong ha ka ka khat nyau o te la arlot i ban chim ha ki phom so pi namar i ro ha ka tu ka sngi ta la ha verify i ka tu ka phom jong pi ban thap no ban pha no ha ka final decision jong ka production mo ban jit kano ka chim ban ta la de ka contestant ka ba kano la hab jit ha ka tu ka sngi te kat ba la ip da la ip ban submit e ka tu ka phom jong pi la pi ban ai hanga la ne kino ki nong chong ka lang phadur ro la pi ban ai ka kot no how nong phat nong lang phadur ro la pi ban pen pha pan poi hanga la ne la pi ban submit ro ki phom hapo ka tu ka jaka ba chim pi ka tu ka phom hapo ka dukan ber te la pi ban chim ka phom ma tu ro te no ta sa submit ha ka to ro bhahi le ra te la pi ban chama kino ki group member chonga ro aya ki to ro bhahi le ka ka phom jong pi tang ba a che hi pi ban pan poi ki ni ki phom la da ko pi ban chim ban cha da hapo ka khat sau la ne ka khat san tarik te pan poi ha po ki ni ki tarik ya ka phom jong pi mo ta ha ka be dei bat ki pat ba de komni long ta hatu te i uno uba kwa ban wan ma kai ha kani ka program mes nong tlu chim i san pho tengka ka bairung te kani ka san pho tengka ngat nang sngap don hanga ka ha ka jing chi cha de ban pen long program man ta ma pi wada du no po ro la chim ki da ki chespa arspa le shlong de tip chure da chim ram cha la chim ram hi ki ka pisa te i ni po no tlu da mo chim hi kispa tengkang tamba sing yadir is ngola bor ki imat ki bru haba yadai bat kani ka shispa tengka la panier ika hapo ka san pho tengka ka bairung chong uno ubakwa ba wan ma kai hakata ka program mes no tulo tetang ki kena mo ki ba patnang re berla ki badang liskur kuntu mo te hakitu te I free biji balaiba wan le ler namar kira pader ka kamai ka kaci ki de kumna ci ai ki ha i ka kata ka bairung mo te yel se e mana na pedang copi ki bakwa ban donate ki khna ala ne kino ro mo te la phi ban donate ro ha ka to ka jaka reception ha ka to ka jaka chim tiket chong phi lada nga deu ba dang chipos nam jela da kwa ma kaya ka to ka program mo la phi ban ai chipon ka la phi bai ban san ka le ya kata re kino ki ba la ki ba he hide ki ba la mo teman ki ba la e sambla la ne kino ki ba e ka kamai ka kachi ide chimi san po tengka u boy u bru la ne ka thero chimi ka chu san po hi se kata de te kani ka san po te de tang khen kata ka jingya rap chong pi hai i sa pi ba ira manta era kani ka jingya rap chong pi da kani ka san po tengka chong pi de kumno chi bu e ka bai phon chong i ban pen long sa ka woi pat ka miss nong tulu house na mara haki woi pat ki snam mo te lomba da kani ka jingya rap pi sa chong pi hai i pa de kata ka san po tengka chong pi de to bernai ka bodi rap no hai i nomor i menta da ki arbnai la bnai trashitom e ban pen long ha kani ka program te la no ban ong mo kata kat khen
la na ka ban ong kin kata ka bai no chung i kin kata ka bai biri chung i na ta kin kata ka bai sap sam chung snam chung i mo te kwa inga sa bachi ya thit pi ki ticket ha ka to ka sngi ban ya I donation hai marsan pho tingka uno le ka kamai ka chi te ya la se ki don na padang jo pi ki ba ki nong tlu ki ba sa cuti capai lane ki basa tray apa Bangalore lane ki basa barok kino ki benta ki bala arfi ban laha ka to kasngi mo te lada ko api ban ai ki donation de pha ki donation jong pi ro da ki online payment ro le re pediang hi arp so kan ta online i la pi ban tek sa po Google Pay ro bahi la pi kat ba ai pi chetingka woi ro IP ro ba bahi lada ko api ban ai yarap ai ka jong pi production ha ka program mes nang tlu te ugu number Google Pay jong EA u hapo ka description selane e u hapo ka screen ra la IP ban jo yaw to number Google Pay jong i te la pi ban I donation chitang ka IP ro ba bai ki be Google Pay ki be Paytm ki ba online payment no te la pi ban donate ai na ban ta ka program mes nang tlu jong i ha ka video bat ka jing penbang ka jing ka bai nong jong pi ki pat ba ta ha ka tu ka sngira ichibun kinong ruai kibada nong po kibada po nong tlu chungi henry kiba khambun hinde bun hi kinong nong tlu mo kinong ruai kinong chat ha ka to kasngi ban penbang ya phi ban pen hit ya phi ban pen pedam ha ka madan dan mo te ihi kinong ruai kinong chat ha ka to kasngi ta ha ka to kasngi ro u marang ba ro nata ki bihin ki artis ro yalai ki ha ka to ka program te kino ki ba phachi re ki ba kwa bania selfie bad umarang ba kiba kwa bania kublek ti bad umarang ba kiba kwa bania cham ha umarang ba ta la pi ban la ha ka to ka si mes no tlu program chung i te la pi ban cham ha kita ki artis ki bun ha ka ne ka sngi dia la se ki artis ki ba pachi re pi la pi ban chi ha ka to ka sngi lan banan chu ai example mo ken Jesse Lengdo ken marang ba ken Kurt Freeman nanta ken one job chocolate ye chibut ki artis ki ba salah ha po ken ka sngi te lada kwa pi ki chi re ya mai se ha ken ka program ya lai se la banang ban ya ma pi la pi ban kin ban ya karchan hai i kita kinong penya jong ken ka mis nong telu i te ban pen sngo bang happy ro ki ba kham handeng ro dang i ki DJ arngot lai ngot ki DJ ki ba wan ban pen hit ye phi mo te ha hamar perdi jong kani ka program mis no telu ro ki DJ ki batem habakut jong kani ka mis no telu ro ki DJ ki batem subun ki DJ arngot lai ngot da invite ki DJ ki ba sa pen hit ha ki pa ba nong telu mo ban ya char ban ya pen tadam ha ketika tadam ha ketika madan dan tela phi ban yawan ha kenika sngi bara na de ki ba ki khna ki khunlong lane ki long kame ki long kpa lane ki samla na baro ki jaka ki ba marjan bat kenika raj nong telu chungir la manong ka raj mathan lane ka raj marmanyra la phi ban la ha kenika program chungi ka mes nong telu kedung ni hing tang bakwa iban pancai halor kanika program chungi ka mis nong tlu ka ban salong ha manta u panai Februari ta kecing chi cha iro baro langot baro songo da ya pun kami ha kini kis ngi da ban ya pun biang ya kis kar kilakha kini kitu sa te kami ya but kami kendet henrai kermen na ba kanika program chong i warla da i ki khna ro panya ji kanika program ro ba ma ping tang pertik kada ken uta teman ubala li temannya lah ici kat kita ki nong penya genre ki bro pada paternong paternang ki kena sudah ki penya jakan ka program teker mana bakan ka program job ka ken bala plan ken bala modern sak komtahi kwa namar ba hadu ki snam ki ban sawan ra sa chim ti ba ban penlong ha kani ka program te kani ka dei ka sin ka ba ar ka ba jo ka mis nong tlu chong usnam arajar ar pulai namar usnam nadu usnam arajar khat nyau la penlong da u rijet ha ka to kasnam te rijet ra la choro u ban penlong ha kani ka program te la
la chim ti no be ika ka program mo ban penya ka mis no tulu nadu o arajar khanyo hadu menta warajar ar pulai dang bat ika wai ka mis no tulu tahau ni usnam arajar ar pulai pada jo isa ka wai pat ka mis no tulu ka bat thamai chong i tapan kon i ka video kraman skam ba ka program jungi kan no kan job akate kasngi kumbangila thmu kumbangila plan kumbangila design thek pathek ya ka program kumta ngindot bok ba ka program mes non tlo jungi ya bet yer ti ka hakani kasngi khat pra tari kraman skama saya cham ya kate kasngi yala se ka to kan ngot kiba nakoi jaka kiba kwa ya kandu angar ka to kasngi la data sorama data nompo ma data no da nora la pi ban la hakane ka program saya chamlo di hakane kasngi pat pi ki pat ba te kani ka video ngin sakhi ba ya usnam arajar ar pulai ngin sayo ya ka miss nong tulu ka ba thamai ka bless you